Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Association of Persons with Disabilities, Ribhoy District, hagajing yalang penskem nong yalam batmai, hapo ka office trekam ha umsning, kabalalong ha ka khatsan tarik urampang arajar arpo, kila penmi ka jing dawa ya ka hok, kabakidei man yo na ka sorkar, kumbalong lem ki wei ki nong syang shnong ka jilla. Lengba kani ka general meeting, ka seng, kumbalaya to daw President ka Association of Persons with Disabilities, Ribhoy District, uba Ronald Malay, laong bakila dawa halor artli kimat kita ki kentup bak sorkar kadai ban penyo renti ya ka hok jongki ha ka jingbala jong ka scheme MGNREGS badai ban yo ya ka job card kuma yo lem giwe ka ba ar ka long bagi dai ban yo ya ka bainong na ka jingbala ba shispa asngi ha ka scheme MGNREGS ka association kala dawaro baka sorkar kan ai kerpang ya kabha jongki hagaliang ke jingrung kam sorkar hakinu ki office sorkar kumbala bu baki deiban yo kumba saw na ke shispa ke igarai ke bangi shim hakani ke sing kalong ba ngin register yang ya ka association jengi nama ba ka baliti juga kalakot ba kadi bangin register thamai ki mungkin kam ba thamai hakani ka association jengi ka tie bat sakawai ru ni kentu ya ki blok baro dong ka jirang blok ka umling blok bat ka umsting blok ka bahirembong blok ba baro kini ki blok ki ba ki subha ban aino ya ka special job card hibabun ki ba ngilap ba bun ki disability ki patyo ya ka special job card jongki henry ki don katu ni ki balayo hen ba bun ki patyo e ketika special job card na bentakan ni ka bala shis pasi ka kadi ka balai pa ka bangi kwa ba ya ketika 100% ka bala implement ya ketika art ka bagi ki kalat kam tumjam na bentang ki disability bahkan pentri kam no khamtam hanika district Ribhoy jengi hiborok kawai